Shaei ka PWD department haba kumne? Peit, nga hap ban ïaid kjat sha kane ka shnong. Namar ba ym don surok, ka surok ruh ka long kaba jynjar haduh katta katta, khamtam ha kane ka por lyiur. Peit paralok, katne ka jingjynjar kane ka surok shane sha shnong. Peit sa kumno ka kali ka lah ban ïaid haba kumne. Ki im jynjar, ki im sohsat kine ki trai shnong kiba don shane. Te mynta nga la poi hangne ha ka most dangerous road. Peit sa paralok, kumno kin ïaid kine ki kali haba kumne ha kane ka por lyiur. Peit, ko sorkar, hato ka problem jong kine ki nongshong shnong ka long kaba suk seh haba kumne? Peit, katno ka jingjynjar haba ki leit shane sha thaiñ Umsning, Mawhati. Peit, ma nga ruh nga hap buh ka bike hangtei. Namar ka jaka ruh, ka surok ruh ka long kaba jynjar ban ïaid bike. Peit, nga kyrpad jur ïa ka sorkar Meghalaya ba kan peit lem ïa kane ka problem jong kine ki nongshong shnong. Most dangerous road in Ri Bhoi. Nga kyrpad ïa ka sorkar Meghalaya, khamtam ka PWD department, ba kan shim khia ïa kane ka jingeh jingshon jong ki paidbah. Te tang kumne paralok. Khublei shibun.